UMLA kanong po constituency ba Meryl Bonds mentakas ngi khandai tarik naitung lingba kilat pathai khubor ulabu ko jinggerpat chika sarkar jilla begidai ban chimkhia ban penkiu no ekjing mang tingka jangka interstate border area development program knang bakan wan ra shibun ki jingmen toy na kabenta ki shnong ki baha ki khaput jangka jilla Meghalaya bat chu shu lapen pau bodan ka jing angnut ban wan ra ek kampen roi ha ka be dei bat ki jaka khaput jangka jilla Meghalaya bat Assam ula ongru bakum unong mikmat ula presyang ban wan ra iki kampen roi shikishnong beper lingba ka special rural works program scheme kabarit bakum ki MLA ki juyo Henry lingba ka interstate border area development program kabaka sarkar jilla ka don ngin la ban wan ra shibun ki kampen roi hapop kishnong kabaki don haki khapot jangka Meghalaya bat Assam Manifesto niyo haden ba election commission can declare a result abang latip ya ka date hata kapor sa pemi ke manifesto ndai gajing pengkre ke manifesto ngila don gajing pengkre na form ke committee o Dr. Celestine Longdo o the president jong ka manifesto committee chairman menin ngadon meeting batu undang pengkre kendala declare election ni sele kimat panongkong ngiro manifesto ngimut ba education ka dai away bangi hakmat ka tourism ka ba don kam ha ban ai kam ai jam na nomor ka education bat ka tourism kaya rengkat bangi don ka jingnang ka jing start ni don ka akor ke burom bangi la ban ai jing kai gidru ni don kam te ka tourism ka we ni tourism ban ai kam ai jam yo start ki khana nang ni ai kam long ba ka tourism kinape ka Singapore ki ba yo kam yo jam ka de nampa ka tourism kinape ha po UK United Kingdom ki ba yo kam yo jam de tourism ki bon kinape ha po Scotland kinape ha keling ka tourism ka bala ban ai kam ki ki ka start te ka tourism ka de ka we ka bang perkhat ka baar ka de ban pondon kam hok ya ki minerals bingidon uduyong nidon mausun nidon bon jack minerals nidon ki jing ki timber kini ide ban pedon kam hok yang kanu ka bangi yo na kenjing ai jong beli